Ka Erpakon Sports and Cultural Club Hariboy District, kabadi ka Wayne Sports Club kabala Kamrim, hanin kasngi kata ha ka arpo artare kubanay no pra arhajar arpaway, kalapun kunno ya ka jingrakhe jongka ya ka jingdap ba arpusan snem, lane ka Silver Jubilee jong ka tega Sports Club, dak ba penlongru ya ka jingilekay ba pher, hapo ka sinong, ha ka bagi kun samla ka sinong kilawan ban ya shimbenta ha ka jing penilekay ba pher. Lawan ru ban sakhi dari MDC ke constituency ikong Magdalene Saukmi Maulong hakabakum gejing penpura ya gejing dap ba arpesan senem ke sports club MDC labu da gejing kular batang syumi ke scheme lane gejing irap na ke special assistance scheme inbu ya ke Erpakon Sports Club ban yo ya ke jing club na ke benta ban bu ya gitar ban syubun ba gejing don kam jong ke club hapo ke senong Erpakon hakane kesngi lawan ban sakhi da ki nong shong ke senong Erpakon haka jing penkut penwai ya kene jing rakhe ya ke Silver Jubilee la penlong da jing lekai final football jong ki khon samla nakulang khmat jong pi ginong shong lada kadon ka skin ka bat sapen mang kerpang ka sidong Erpakon kadon hakmat bade ke ka bapi kerpat ngan sapen rum hakane kasni dikum kanong mikmat hangni ngakwa ban ai men siam ya pi ya chakmat Erpakon Sports Club wat num keran bien ni ginum mikmat ni don hangni ban tre hasenda jong pi banya betin tilang ban kentiu ya kabha kamiat ikaroi kapa haman la kaliang haman la kikep wajudu men siam don kanu gejing kanu gejing kendu long ki balak kloy banyak syem benta sesi kalau mungkin ya phone dan kanu ka jing ni don hang ni wanum don ka jing sung phet jat bendriu mo ngai pi dadu kilon kemi GBO don ka jing ni don hang ni ben trin ta jong pi ni dai shisha kinong syakri Iban ai ka babhana ka babhatam ye pi kinong shong ka kordon na baro ki jing lekai na marbale ka sport ka dai ka wei ka kwat ka khia ka baning kong hangi ibriu ni skambu ka kinangla ya ka banang penroy ya ka banang kiu sang ru kalian juga sport club ka di Sinong do ki Erpakon ju ru kinong Sinong ki badan ni ka Sinong baki la ka ban sim mentalang haki kam do sport ning ba ji jingdon dengan sport club ke ngai ki jingkur ku do jing kitbok kiduan na kam ta ji ki wei pa wei kinong train do sport club kilong kami ki badan mentalang ki samla ki ba sim bentah ka ban jelek kai ke sport basa ka we pag timantoy jing lakay ka day bat iyo ban besa ni ban in ha kalau jom kejar bat kayin sem pendap pendiang di tudang ye minat bat penlang ai kasap jong thi minat ba praktis ba bat bu ik ai ka thom kada ku chu phawan ban praktis pha baji step mau la koi nyo baji kada kut lai baji mu dang praktis tam yang sa san baji henry ngak mau mesya pot bagi dang ilakai mangal ilakai dadang ilakai sau baje ngi kwa ban kut no sau swa ka sau baje mang thai indon pon praktis di to bot ikdin jat jong ki wei pat ki fleur ba paunam balada pi sin kasni haba 3 minit ki don kata ka jingfang sien pi sapau kum papau ki wei